kene pas ke Real Madrid ia ka Atletico Madrid haka me yakan pon jong ka La Liga hado ka ne satar ka kanhun jong Lionel Messi wala tang shipengut ki player ngip yang singba ye piki para long ki baju singo tenat bat ke baju kershan ya ka ne ka channel na kapor syakapor ka jengkerpat ye ki para long ki bompat dapat subscribe la da pisingo tenat ye ki video haka ne ka channel singo ban ai jing kershan da ka ba share like pat kam tam ban subscribe ka jingala kai haka La Liga haplen ke Real Madrid Persha e ka Rayo Vallecano haka ne ka jingala kai kalong ka jingala kai ka ba itenat bat ka balak ban penhun ya ki khmat jong ke nong pitkai namar ba ke Real Madrid ka balong ka klub ka beklain bor jong ka La Liga kala treshi tomba ban yo kai ye uso jong ka jingjom bat kum joro haka ne ka jingala kai ke Real Madrid ka lala ba ban ye la kai bat kham tam ban pen ma ye ka Rayo Vallecano na ka Porsche ka por haba fai shkane ka jingala kai ke Real Madrid ka lapan ma ye ka Rayo Vallecano haka minit ka bakat pra lingba Vinicius Junior haka ba ula shoot ye ka bol ka ba itenat ba penban ka ne ka bol kala lai dei ha udeng kol ka klem la ban rung shapo jong ka kol hanrai dei haka minit ka balai pheu ka Real Madrid ka le ban pen khi ye ka jar lingba Kylian Mbappe ye ka bol ka bala pen bo da Luka Madrid tang sa minit haden ka ne ka kol Vinicius Junior jong ka Real Madrid haden bola la ban pen sat sre ye ki lai ngot kirang ye la kai jong ka Rayo Vallecano bat ulara ye ka bol shapo ke area kol haka ba ula thap bet jelang ya ka bol shapo jong ka kol ka balang ka kol ka ba itenat ba kat hado ba urang ap kol jong ka Rayo Vallecano ula syayong hingan bat ula kol mar hitlem kata haka menit ka balai pusau haden kini ki art liki kol ka Rayo Vallecano kelas dang ban kendit haka ba kelas dang ban tresitom bat ban ya kontenge ya ka Real Madrid kenang bakala ban penpai ya kini ki art liki kol kumta haswa ban kuno ka chingela kai jong ka kelas step ka Rayo Vallecano kalayo ban penpa chikol lingba u Pedro Diaz ka balong hidu ka kol ka ba itenat ba haka ne ka chingela kai haka ba ye ka bol ka ba ula shoot kala lai dei ha udeng kol tang tiak kala rung shapo jong ka kol bat bului kala mipat shabar na ka kol kat hadu ba u referee u klem la ban yoi la ka ne ka bol kala rung ne kam shem la rung shapo jong ka kol hanrai haba ula shek ya ka VAR usyam baka ne ka bol kala rung shapo jong ka kol bat haka jingela kai jong ka kala ka baar ka Rayo Vallecano kadang persang hikat bala ban yo tap kol penyekhat haka ne ka jingela kai hanrai hado bandakot kam syam lala kumta kala hab ban pedang daka nam rem haka ne ka jingela kai haka mat jong ka Real Madrid daar la ka kol lingba ka ne ka jingjob jaj ka Real Madrid kala kiuno syaka kerdan ka baar haka me ya ken pon daka bakane pas ya ka Atletico Madrid haba paipat sakawe ka jingela kai haka La Liga kata hapadeng ka Atletico Madrid Persha ya ka Getafe haka ne ka jingela kai dai hi ka Atletico Madrid ka bayo shwaban penkhi ya ka jar lingba usorlot kata haka menit ka bahan nyo fusan hanrai ka Atletico Madrid ka lasniu bok dai haka menit ka bafra pheu khnyo UE Korea jongka ule yo ya ka red card haka ne ka jingela kai kumta haka ne hi ka menit ka Getafe ka lashim ya ka buksiar haka ba ka lanyon ya ka Atletico Madrid bar ka ya ban phai ya ka ne ka kol lingba aram bari haka menit ka bafra pheu pra watla ka Atletico Madrid kadang persang hikat bala ban yada na ka jing sha them haka Getafe pen ban snubok haswa ban kono ka jingela kai kata haka menit ka bakhandai plus r ka Getafe kala tam shakman lingba ka kol ka bala them de uju hi player jongka kata aram bari kumta haka ne ka jingela kai ka Atletico Madrid kala sharam haka mat jong ka Getafe daar la ka waikol lingba ka ne ka jing sharam ka Atletico Madrid kala hiarno shaka kerdan ka balai haka me yaken pon na ka kerdan ka baar haba paipat shaka jingela kai haka majolik soka hapa den ka kanhun chang Lionel Messi kata ka Inter Miami Persha ya ka Charlotte haka ne ka jingela kai ka dei ka jingela kai ka balai ka ba Lionel Messi u klem mi madan na ka banta ka klub changu kata ka Inter Miami bat kum joro haka ne ka jingela kai wala ka Inter Miami kala ha ban yela kai tang dai chipengut ki player na do ka medit ka balai pepra haden ka jingyoret kan urang akol jongka kata Uyusteri haka ba ulakum takil ya orang yela kai jongka Charlotte penban ka Inter Miami kapan i bakalong ka klub ka basatar ba haka majolik soka haka ba leng baka kol jong wa alande haka medit ka basapu henru leng baka assist jong Luis Suarez ke Inter Miami kadang la ban penlem
ye ka char lote ha ka ne ka jinge la kai da chi ko la not wa la ka ha ban ye la kai tang da chi pengut ki player na do ka minute ka balai pe pra leng ba ka ne ka jing job ka inter mami ka la keu monta shaka kardan ka baar ha ka me ye kan pon na ki isden conference ha ka ma jolik soka da ka bayo hanyo pon na ki lai tali ki jinge la kai bat ka dang duna satang arpon ye ka Philadelphia ka badon ha ka kardan ka ba kle do kuble shibon ye peki para lok ke bajis ngotanan ban pe ki video ha ka ne ka channel ngin skendo pat ha ka we ke video kuble shibon